Hennehi kasingi ka arpunyo teri ujemang, sakaseng thema orang li kala penmi patba ban kodo halor ki babun ki Jingduna Haka Village Administration Bill aja katsau, kabalong kaan ka bampat bit patbiang ban menjur yaka. Hapo ka Jingduna jong ka weni ki balaya senglang ya kani ka sengtur ikong Angela Rengat, kani ka kenhun kala penpau, baka Village Administration Bill aja katsau, kampat long kaan ka babiang, haswa penyo ka Jing menjur nakaleng ka sorkar, batang don kam Shibun ban penkelayaka. Kani ka kenhun kalawan syakmat ban penpaga kani hadin baka sorkar kalarai ban penbet syuai ki katu kani ki kendon hakani kaan syua ban yu akajing menjur. Kumta nakaleng katur kala dawana ka sorkar baya kajing penkelah hakani kaan bala thau da ka KHADC don kam menyetip patba hakani ka benta bat baka sorkar kan shim em ya kajing ajing mut jenggi patba. Kaweni ki kendon hakani kaan ka baka tur kala kado kada ka section ka kendai ka bakran halor ka emergency power ka bamut habadon kanu kanu kajing bumiat bet ka sensyar khadar haginu ginu kisnong ka district council ka don bor ban wan haga bor sensyar hagita kisnong. Dada kaya bet kani ka village administration bill ko makalong kanu mi ada ya kita ki traditional institutions na kidor bar mereka penduk pendam no sendon. Timenta ni osngo sorkar ka ong ba kan kela kat ni kibadon kam kan pas no ikani ka bill. Ikwa konstan ka message ka bagi kwa ban ai kalong ba nalu pasdan ni ong ba dei bendon ka jingya mer jingmut lang ba kipat ba balik ka poi shudu chini haruni pot menta ba bon jingkul mar halor ka diga village administration bill kalong ba nalu pasdan kim long transparent ne kim long shy kim long ko kim share ba ki public ne kim pentip ki public changa chapi ka ekta ka village administration bill ki ekta ki kendon timentaru ni dawa balada ki terwa ban penkelai ta ki kendon ka hapde ke ka basai ka bakot ka balong transparent ba ki diben pentip ki ba ki ekta ki kendon ba ki mut ban penkelai hato ki kenthop lang ki tu ki jing a jing mut ki ba mentani ba ma kira ai jing mut la jong ki bon show le se ki bamla ban wan ha ni ka press conference ni mar ki don chi om tang hasor ba khapsor mentang yu ik jing chong shit kare tang hasor ba khapsor andre ki bon ki dong pendong ki hima ki shnong ki bajengai na kasor hato ki sur jong ki ayo na em ban runglang ka jing ai jing mut ya kanika an ka ban ta ya ka jing em ki jong ki kan ta ya ka jing em jong ki kham ka ta ya ka jing em jong a jong ki ba em hasor tingi hapan ya pat khat hai kata bagi demand na ka sorkar bahaba ka pan kalai kanika an mentaru ka dei ban pen pau shi ki pat ba ka ka mut ban kala ki kan tien ka ba ki mut ban kala bat na dong sodong tinga shukwa ban biang bangin akro pun ki section na do ka preamble shadu shabakut hi kan real na aku santai ki kendon ki duna ba ki long ki bama handre nga shukwa ban biang naman yo I ba baro ki snow ba kanika village administration ka desh phang ki rang basno ka de ben desh phang ki dor basno shapang kata ka devolution of powers kan bi ongi ba mai mentan baka jing ai bor shi pat ba hanre ka bas musti kalong haka section 19 ni hak fokus ba haka ni ka section 19 namar la bon ki jing batai haka ni ka an hanre tang ka section 19 ibarit bai section hanre issue pen kini na ka bor baro baka ni ka an baka ba ki bala judon lupa klem ka ni ka an kala kini no ya kata ka jing don hi no ki dor basnom namar baka ong ba haka nu ka khilip ma ka district council kala ban penlong kata ka administrator rule ban shimno to suspend and supersede the villages all the committees the rang basnom the assistant rang basnom kan supersede ka district council but kan long try ne kan administer makai ke kishna kani kadi ka clause ba ma ba kham tam hang ne ha meghalaya habang yo I ba bon ki ma po khndo bon ki hima bon ki shnam ki persha ye ka jing ti uranium hato menta pila ban ong ba ki tu ki shnam ki hima ki pen khenya kani ka an ne ki ya persha ye ka mon jok sorka hakata ka po kim sei kani ka section 19 but ki pendan kam persha yo pai ba sakawairu ni yo I ki jing ya sa New Shillong Township habak pendan kam the Land Acquisition Act ban kani ijaka jo ki pai ba kam tam ki Jakarta community land kin pendam kam biang section 19 habadan kanu ka jing persang ni kinong song snong ban ya daya la ki jaka ti pai ba kan mau ha
Bagaimana ke section 19 jo kani ka an kala su kani no baro ki hok ki jong pi ka kade ke jingma ka ba am. Tisa ka wiru ngi diben kan ma ka GHDC kala pen mi ya ka an jong. Ba itna ben yo I ba ka an GHDC da le ru ka khamlong ka ba imak ki khampale por le jingmut ban shina ya kani ka an. Ba itna ben yo I ba Haka GHDC ki klambu kung kata ka kandon ki emergency powers kumbadon haki GHDC through section 19. Balai ka don use lender ki GHDC ka don kami kung kani ka clause ka kandon ha GHDC act kam don kani. The Dorbar Shino, I quote, means the traditional village institution of the village of the Khasis and composed of all Khasi inhabitants of not less than 18 years of age and so on. Now in the recent papers, I think it was day before, it was the KNAM and the HYC also, have more or less true saying that when we say inhabitants, it means men and women. It's more like acknowledging that yes, it means men and women. So if groups like KNAM and HYF have acknowledged that it is men and women, this should be corrected in the bill itself, not only verbally. Sa kawai ru ka ba don kam haban pe kalong ba om tang ki kini ki kendon ki batai. Reki rukom long ka an ru himla bandon ka an ka ba bon da ki jing bakla. Ang kwa bo jing kalish pang ka appendix 1 but ka appendix 2. And it is a very very serious error. Ka jing kalish ka HDC kalong, is this a clerical error or is it a mischievous design? Haka appendix 1 kababatay sa hang kikerteng jo kihima. Kikerteng jo kitaki Khasi states, 25 Khasi states kan kidan. Balai ka ja kakerteng jo kadwara nong terne. Dwara nong terne. Ha appendix 2 pan ka ja no kakerteng jo karat mensa. Pitip siya ikadon karat mensa. Langpi. Balik penjak kan dekat kertas yang kawan ni sah atau ngila nak. Ini tahu. Ngamti. Ini replace rasa kasus tu. Kan replace AI. Come down untuk doesn't feature. Appendix 2. That's why ngang kali is this a clerical error or mischievous design? Because pimla abalong so careless. Berkaan berkata. Om panik yang ayah pi shimen rejeki shnang. Atau kila aran pa na give up ikani ka rat nisa.